Shubor nakaslem jong udongsan hima. Uba marbut Dakar, uba long away ni kinong yalam kaseng Kongres kamaulay, uba jupet lam ya ka kya kasyon kipat ba kathan, hene ka janmiet ulalit banjurop dala dia ya ka jingkieng kabadan hamaulay bypass, kabapinya so ya ka maulay mauyong na do ISBT hado mau kenro. Hadian bula yo sngo ya ka jingut jingnam jing kipat ba namar ka jingjular ka jingtua bat orpat ka te ka jingkieng hadian ka jingjular ulap ba. Nakaliang ba marbut habaw lapoy ha kate jaka dala ki jong ki khmat ura sakhi bat kani kala pelong yu baun pen paw ka jing sno si namar ka jing pentre ya kate ka surok daka sarkar kolong ka bala tre tang dam namar la yu i ya ka jing ngam kate ka surok ka ba ap ya ka jing maru ya ki pat ba nong let nong wan ki ba ya din ba kate ka surok ula penrem jorru ya ka sarkar jilla namar daki klur tingka lathe bat penlut haka banchna ya kate ka surok henrei kam shimla long satya ka baskem Akan ka por ka bunta nakalian ka jonga kumway na ki nongelam jong ka molay konsumsi upet na kamta ka maha kamyat upet na kamta ka kya kasyon di mentang ila don hang ni po molay bypass hang ni po kasyong makodro kaway ni ki jingkieng jong kani ka surok jong kani ka molay bypass kapan penyeso sini po ka syong moyong kabadon kapan ikendo siya kani ka ISBT di nilayo ya ka komplain menem step na kalian kipat ba ya ka ba kila ut kila nam bat kila snowsir badia na kani ke jingkieng amar ba kila yathu ba kani ke jingkieng kala tawa bat kala ngam sopo di wut na kalian kajonga nilayawan ban jurep ha kani ka no hasngi ka pamenta ban lap laki jong kikmat ba kadi ke jingsisha ba kani ke surok kala tawa bat kala hap sopo bat kala donru ka jing repair akan ni kapor ka pemerintah di nakaliang ka jongahi ngidap na ka jing susi mo ban ui ba nakapor sa kapor ba kini ki jing tray jong ka sarkar jela ka jungi ka sarkar MDA balai ki ja komne namar ba daki ho kulur ki jupulut ban tray kini ki project ki jupulut ban tray ya kini ki surok bypass ki jupulut ban tray ya kini ki project jong ISBT bat ki jupulut ban tray project ya ki Bailey Bridge ki badon hang ki po umyam tuar ksut da ki post pak lo ki jupulut ya kum kini ki jak project bat kasulungo ba balai pat ki ja kumni ba kini ki project ki tawano kini ki project ki orpat no ki ngam no kini ki project haba long kumni haba ki tua ki orpat bat ki ngam sopo kani hi kapelong ya ka jingma ka jingkusir ya upat ba jong ka rikasi hi ko toy dina kaliang ka jongahi ngadap da jung songkhia bangai i ya kani susurok kalong gumni namar ba kipat bahi na du menem step kila phone bat kila complain ba kalabu jingma ba kalabu jingsir haba kilet kiwan na kani ka jingkieng nang ni na po ka molay bypass ei kaban ja lada kani ka surok kani ka jingkieng molay bypass katawa no lani ka hap kadukut no kimin simbriu kin du ai mo kimin simbriu kin shu klat no let's say kalok ka basnusi hapo ka ri ko jungi dena kaliang ka jungaru ngasngoban penpaw ka jingsong khia haba ngi ba na kaliang ka department na kaliang kin kontraktor kitrai torti kumne